Dreaming of becoming doctor? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan, and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Kinongnya atrok kiba kamay kit daw bilad halom shnong East Giant Hills kiba sange kamay mentala palat chitayo kimban si ben mi shakman badban panjing arap nagaseng Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association nakabenta ban yarap pintukular lem ya kajing e kabaki kendo. Kini kinongnya atrok hagaju kapor habakila wan man panjing arap naka MCTODA kila pinyasot sendan nila dia ban long dekot hakate kaseng haka arpu pratarik unaitung arja arpenrio hakmat kinong yalam ketika association kabana Giant Hills unit. Haga jingla jongki ben pinsngo ye kajing e kabakia kendo kala penlong padi ke central body jongka MCTODA habo ka jingelam uba moslandar marngar komu president baruba Peter Marbadiang komu general secretary haringkat kiwe ben hiar she East Giant Hills ban lek kendo yu deputy commissioner ubala khot ekraniki haga kamra tri kam jong u haga arpu khnai tri unai tong arja arpenrio. Haka jinge kendo about DC haka playron ring katru kiwe ki officer ketika district nakaliang ke MCTODA kila IT daga dorkhas ki ban ye ki mat jing dawa ban penbet ye ke jing e ka baki nongnya trok ye kendo jing e kham tam haka bede bagi jing bamburam ke star cement bagi try jong ki trok ki bede ki bar jilla ki badan haka kinhon transporter. Haka jinge kren bakilat pathai khubor hadien balawai ke jinge lang kablaya dan lang ru dagi nong mi khmat nak star cement bar kita ki transporter uba moslandar ulaong ke jinge lang kala syukut chwa daga jing panpo nak liang ka office DC ban penbet yakini ka kam balabu tarik biang pat hashwa ka arpo tarik unailar arja arpenrio haba kren halor ke jing e kinong nya trok uba moslandar ulay tho baka we ni ki e bala pinsngo how DC baki officer ka district ka day ke jing mamburam ki try truck ke bede ki bar jilla wad haba ki don haka pangka shitam bat kumju haka yap ka em ulai thuru bakini ki company kumju kita ki transporter kita pentrei bet arpa sauken ta klem da ai jing shong thai yeki ni layo ya kani ka jingkhot ka bakarki te ka jingkhot ka bakarki ni layo menne men step ni lang yo na kinong yalam na po Giant Hills ki bala khot karki shangi aba kandon ka jingkhot ka jingakran na kaliang joka office jo deputy commissioner rangkat bat ki officer ki badai jo kadi ka district East Giant Hills district bat kumju ru na kaliang jong ki magistrate na kaliang police department ki be don lang bat ni mene barangkat ru ki don ki nong mi khmat na kini ki nongnya kali ki badai ki nongnya kali jong ki company penmi cement nang ta badai ru ki nongnya kali jong kini ki badai ki transporter company babun ki dei na barjala mo ki badai barjala bat ki dei jong ki barjala but ka e ka ba penlong ya kani ka jinga keren menta kasni ka jinga lang kalong halor ka jing e ba kini kinongnya kali ki badai ki parado prasnam jongi ki banya ya ki kali jong kini ki company cement nang ta bat ki banya ya ki kali jong kini ki transporter ki banabar ba kila syaknyot ben hakiliang barok khoj bat ngila abat ong ba la khen ya ki la sngo bat ong kum ki mrat ani ki machine kimde ladong kum kimrat ke machine bat ngasko batong wat ke machine bat umrat ru kidang yo ka jing song thai teng ka machine ladang itrai lada kala khluit ni song thai shwa teng umasilur lada ula thai dang sha ban bamplang handrai ngi so thu ba ka jing e jong kini ki driver ki ba lawan ye kendu yangi menin nadu menin kini ki driver baro khoi kinong nya kali jong kini ki cement plant bat jong ki company menin ki la ya hiar menin sha ka office ka jongi ka badon hangni apo East Giant Hills district bat kini kitnong nya kali kilawan ya thu ya ka jing e bat ngi sngongu ya kinong yalam jong ka jantia wood kila penbet ya kani ka bentah bat ngi songu baladon lang ru usketri jongi jongka Giant Hills unit ibalong juga pori advocate ha ipori balengkot nakali ngajong ila tho ya kani ka kanu memerendam menin la tho menin kini kilawan ai lang ngajing senran jong kini kinong nya kali da kajing hunlang baila tho ya kani ka memerendam ka balong katkum ki ai halor kajing sha ban ben jong ki dikot nong nya ki badai kinong nya kali ki jongi nenam bakila sanyon ben sabapalat bat ki poin kila bun palat hangi ke bakila tho ya kita ging sanyon ben ki jongki kalong ba wada ka yap ka imru un kenshu ha ka yap ka im jongki nongnya kaliru kamut ba ndan jing ken snap chu e ram lada ka yap ka pang ka storm jongki baing asamru ndan jing ken snap e ram hadu kata kalong
bat la syupelat ya ki ba ngasobat ong kumbaong mene bala long shisha ka bang ngimla syupen mendur hakani ka jeng sla jong aperte ba ka jing tray ka long by 24/7 da uju driver te kani ka jing penjenjar ka jong ki te kilalawan ai ya kani ka stimenin bara ka jing ai jong ka stimenin na kaliang jong duty commissioner wood ulai I ya ka jing ka jong ki bat namar kladon ka jing strike kamtom na ki driver ki banya ya jong ka star cement kladon ka jing strike ka jong ki mentala kumba la ano la prasngi na kaliang ka jong ki menta kladon ka jing strike te na kaliang ka jong ki kamot ba kila ya shemstom bat ngila kilawan ai kani ka kot bat na kaliang jong duty commissioner hadin la so thu ya kata ka jingwan aywan ka jingwan ya thu ka jingwan pensengau jong ki dekot ki jong ke MC toda ki nong yalam jong MC toda na gentle unit rengkat bagi driver wut ula khot ya ke jingalang mentah kasih pada kani ke jingalang dang ilawan kalong ba na kaliang jong kini ki company jong ka star cement kawai bat na kaliang jong kini ki transporter company ki ba penya ji kali ban ki jingkit cement kim yo ya kani ka jika kot jing tho kamut ki dang yo menne dang yo nangi apa office te ngi sotu ya kata ba hadina kaliang jong ki ong ba halor ngi pej ya kini ki jing dawa ki jong pi te na kaliang jong ngi hapra cha management jin lada na kaliang jong ki ayo ani sti kam kloi ki ong ba ngi yo ya kran menta te ngi sotu kum ki dong dawa ba haba ngi kum ki amsterdam ila ya bun gilinti ngi ya dawa ngi ya kran de ki benai hadin ngi mi sa jing ki ba hadin ngi jing ki ru ngi sap nistom ba jing sap nistom ngi yo ya ka jing yo uso jong jing job te hadin na kata na kaliang jong DC ba na kaliang jong ngilang ru na kaliang DC ula kerpat ba uong ba aipor ya ki si benai bakin ya kini ki company kin lek ban ya keren bat kini company jong kanika jong ki transporter kin ya keren ya ki nong penya ki joki management baradin jong kata ka si benai na kaliang joki ki sawan ban ya thu yangi ya ka ka ba kin le alor kini ki jingdawa ki jongi lang jong kini ya kali bat na kaliang jongi sudah bat kata ka jingdawa ngila hata ka ji keren ngila panpore ki ban ai ngi tang forward kasan singi dan rai na kaliang jong ka office jong deputy commissioner ba kaliang jong police department bagi board jong penya district yong ba hapo jong ni kasan singi ka shemstom yaki namar ba kadon ka independence day tegi office sarkar gi apan kre na mata ka independence day tegila karpat yang ngila kumno to ai kam hadin jong ka independence day ba na kaliang jong ngi lai hunlang ban bu aka ar poltari jong uni ubanai agos bat ngingek ba kata ka jing ya ka jing yalang ka ba ar poltari ikmil inti ban yo ya uso baba babaro khoi ni angno na kaliang jongi ni ap ya ka arfo tarik bad hadin ka arfo tarik lara ka arfo tarik ru kamwan tani hadin ka arfo tarik ru kamut ba kamlo nga ba seiso ngila deb ya rai menta hadin ke jingalang nang tu na po office ng DC ngila ya kerlang bad baro khoi ki try trok bad kini kinong nya trok ba lada kam dan ka jing seiso na kaliang ka jongki kila ya rai ba kin mi biang sya ka jing strike kini mi biang surok ban strike kata ka de ka rai na kaliang jong kini ki kinongnya kali bat kitry kali bat kamtam na kinongnya kali te na kali majonga nga so ban ong tang kani gawai ya ban pensai siya kipat ba barokhoy pet ka ka bajia menta inda kali na kini kinongnya kali jong gibar jala barokhoy ki ong bangi ibenut ya kinongnya kali gibanya kibala aikam da kitry jala namar lada kin uni utray jala udang perkhat ba uim dem ka baybam uim nem ka baisngi dah kapang ka stomru une utrai kali trai jala udang sutu ya kayap ka im jong ki para do personam la jong udang kidang simkia henry menta kini kinongnya kali kibadai nya jong kini ki bar jala ba di company simen gamut ba kim don kata kajing perkhat ya ka imlang ka salang mo ya ka kamyap kam imru kamut ba kim kenshu te nakali ang jong ki nga ong ba tangani ka way galong ba nga sobat ong ba pet kai kabajia menta kan long kajing kai ba kajing senangengi kile kumno kini ki cement plan nan kong ki knyot ya ki try jala ya ki try trok ki bala ban fit trok ki bade ki try jala kile kumno kile banom I trip kile banom penbiang trip kile ban kenjat ya ki sharut habakut kini ki try jala ki bade ki try trok ki haban di no ya ki trok joki namar kimla ban siu ya ki yamai kimla ban nang penbiang ya kakali te hadin nang tapat ka ka bajia kila nyon syai ki try trok hadin kinyon saya no habakut kinyon sai ki driver try jala ki pen beat ya kini ki try jala ki jungi aliwanya ya ki trok jungi ngin aya pi da ka dor tulop ka bahe ngin aya pi da ka bonus ka bahe
Tihaga bakut pat kilek kumno ki kenjat suai kini ki truk trai jela ki jongi bangin bu truk baradin ki yok ki knyot no saya kini ki kinonya kali. Bat kani kapan iba kini ki knyot suki ki knyot nanu na jorong baradin ki knyot sadu sepo. Tengang syukentu ya ki perdo persna menta. Ya kain dolong balak ngin ya teli. Yang ngin ailat kain ki trai jela menta bakin tit kali. Menta jin ada ki simen plan. Ki ai loading tang si tank pawa. Tang ni tang si pawaru, tang si tank pawa. Ya kalau ding ka baki ai syaki company ki banabar. Syaki transportar baki kali ki jongki. Na try ka jela ka jongi ngala ban ong ba. Kamut ba kata ka unemployed rate ngala ban ong ba kan hiar do arpo lai 4%. Jin lada kini ki company ki ai ngi tang lais pa teli. Ndai ba lada ki ai syaki try jela ki ba claim association. Nekin ai syaki ni ki asian ki ladon luparu ki ai tang lais pa teli ki truk bakin load. Ki kali try jela ha ka shisngi. Ngangai ba dia ka unemployment rate lani kata ka jing claim jam kala ban hiar sidu arpo lai 4%. Henry menta kamut ba ki kali ki jongki kamut ki load ar lai hajar teli ai shisngi. Henry ya ki try jela ya ki asion ki balada ya ki ai tangkumba sispa arpo teli. Desha ai ngila ban ya biang. Kadau ki sami ki jing ki ba pero kata kadai ka ba na kaliang ka jonga kumuno ucerman ngaslo ban kern man ong. Barsa ka wairu kidon ki dikot ki jongi ngasukentu kidon ki dikot ki jongi kidon ki bomdai ki dikot ki jongi ki ba penmik ya kani ka kentit. Ki ong balai ni le jarap ya kitu ki driver. Ki badai jong ki Star Cement, ki badai jong ki tu company cement, ki badai jong ki tu transporter. Nama rapor ba yakhi mangi menswa dei ki tu hi ki balik persaing. Ki ong ki dei ki tu ki balik persaing. Kanrai nga ngaso ban ong ba. Ladang ya thau da kading ya kading. Kamut ba kanlong ke ai kabas niu ba. Ini thau ka khamat namar ka khamat, ka beniat namar ka beniat. Tenga ngaso ban ong ba nginum poi sono. Pej menta da ka bensim ka ba ngim ya thau ngim ya wo. Lani ngim don gano ka jing bunut. Ya kini kinong nya kali menta kamut ki long teli bat ki lu ki yakun bat menta ki wan singi ban pan jingarap. Kunong ini thau ya la ujong upardo uprasnami. Namar kini kinong nya kaliru menswa par bayaki mangi. Balai ki haban tur, balai ki haban yelek persaingi. Namar manu bakan syot. Kisah kan syot bat kini ki transportar bat kini ko baliu na ba. Ki berngem bersih ki lada memem ya. Lada mem yelek persa ya ki jongki ngin penduk ya ketulop ke jongki. Ya mengin bekam. Te kini bapti kamut pa ki manse. Nam tau kau kun ki haban nyom. Don ki bang ngi je ya ki ngi je ke ason yang pi tamangin lek kumno namar ba ngimla lai ei ndai ngibu ka man sim jing duai bangi kersan namar kan long jing bahai ngi ke ngangai skam balang ba ka jing it jong kini kinong nya kali kinang it yala ki jong ki perdok persnam ki it yala ka jong kari ba jaj benriu mo haba ki nya i kali jong ibar jalaru kalong menta bangila banyarap mar kaliang menta ko ngang so mon ka babatam ngi yarap yaki tinga kentu wat nom ya bu dong wat dong namar ladang ia wadong para mengi habakut ngin poi sya kajing jor kawat ngiru ngimbiang nakaliang jongi kim nalam sedang ngimla ban biang nakaliang jong gini kinongnya kaliru kim la ban biang harai ka ba batam golong ba nginom ya thau ye ta kajing biang harai nginang ya tei nginang yele ya kam ba batang gawai golong dang ngilong kumnuru ngim dei ban yale tu lani ngim lei ban perkhat ban biang ban belatang ya ki kartu kan ni tang yale di simet kata ka dei ka masjid ka ba ngi ban bangan ai mentakas ngi bat nang ni skamat ngin su abaya ka arfotorik ya ka bami na ka arfotorik ngingit skam bat ngikerman skam bakan long nam ta ka jing balang ya barokot Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya